Shah pynïap ka lok ha la u jong u lok bad la buh haduh phra bnai tam ïa ka met ïap jong ka hapoh ka fridge, tad haduh ban da lap syndon da ki trai ïing bad ki pulit. Katba nang ïaid ki sngi bad ki ïa, lada ngin pyrshang ban bishar bniah ïa kane ka pyrthei kaba ngi im ha kane ka juk kaba mynta, haba pyrkhat shisien pyrkhat, la i shisha ba kata ka jingïatiplem para briew bad para mynsiem briew kam don jaka shuh ha kine ki sngi. Naba kat shaba ngi pynphai ïa la ki jong ki khmat bad ki shkor jong ngi, ngi shu lap beit sa tang ïa ki jingïaumsnam bad ka jingïaleh para mynsiem briew bad ka jingïapynthan jubor noh ruh de ïa ki mynsiem briew ki bym pat dei hok ka ïa jong ki ba kin leit noh na kane ka sla pyrthei. Ïa kine ngi sakhi ruh lyngba ki jingjia ba la pynsaphriang stet bha da ki lad pathai khubor ha kane ka juk social media kaba mynta. Katkum ka jingtip kaba shai bha, mynha ka sngi Thohdieng ki pulit jong ka jylla Madhya Pradesh ha ki bynta jong ka Dewas ki la lap syndon ïa kawei ka met ïap kaba la sma uitung bha, ha kaba la thep ïa katei ka met ïap ha kawei na ki fridge na kawei ka ïing ba la shu ai wai da u trai jong katei ka ïing, kata u Dhirendra Srivastava. Katkum ki jingïathuh jong utei u trai ïing, u la ong ba u la ai wai ïa katei ka bynta ha u patindar naduh u bnai June jong u snem 2023. Hynrei dei hapdeng jong ki bnai jong u snem 2024 ba na ka liang u trai ïing u la bthah ïa u Sanjay Patidar ba un pyllait noh ïa katei ka ïing namar ka jingbym pynbiang jong u ïa ka bai wai ïing. Hynrei na ka liang jong u Sanjay u la kyrpad ïa u trai ïing ba un ai por shuwa ïa u ba un ïoh ban rah lut ïa ki tiar ki tar na katei ka ïing wai kaba don tang ar kamra. Hynrei namar ka jingpynslem shi pynslem jong u Sanjay ïa ka jingpan por jong u, kumta na ka liang ki trai ïing ki la leit ban pynpra hi noh ïa ka tala jong katei ka kamra. Hynrei hamar ba rung shapoh jong ka kamra, na ka liang u trai ïing u la ban shuh shuh ba u long sngewphylla ïa kata ka kamra nalor ka don ka jingsma. Marmar kumta u la leit ban pyntip noh sha ki bor pulit. Dei tad ynda haba ki pulit ki la wan poi ha katei ka ïing bad ki la wad bad peit bniah bha ba ki sa lap syndon ïa kawei na ki met ïap jong ka kynthei briew kaba la thep hapoh jong katei ka fridge kaba ym duna ïa ka phra bnai tam ei ei ba la dep ban buh lypa ïa katei ka met ïap. Hadien ba ki pulit ki la kem noh ïa u Sanjay Patidar bad pynlong ka jingtohkit na u halor katei ka kam, na ka liang jong u hi u la phla ba dei ma u uba la pynïap ïa ka Pinky Prajapati kaba dei ka lok jong u hi da kaba teh ïa ki kti ki kjat jong ka bad set na ka shyntur bad thep hapoh jong katei ka refrigerator haduh ba kan da ïap syndon mynta la kumba phra bnai tam ei ei. U Sanjay u la ïathuh shuh shuh ba dei na ka jingpynbor palat jong ka ban ïathoh shongkurim noh bad u kaba la pynlong ïa u ba un da shim noh shisyndon ïa ka jingim jong ka hadien ba ki la don ka jingïadei la kumba san snem tam ei ei bad ban pyndep ïa ka jingïathoh shongkurim jong ki.